Paiba baro kane kalong ka Jingpynbna kabawan shipi na Deputy Commissioner Bhoi District. Katkum ka Jingpynbna balapha na ka NHIDCL PMU Milim East Khasi Hills District. Baladan katu kat ni ki Trai Jaka ki bertemu ban Pynwit bat khanglat ya ka Jingpynbna ya Surok Shillong Western Bypass ha ki bynta jong Krishnong Umraleng Bhoi District. Kumta u District Magistrate ka Bhoi District ula penjeri da kekendan an cispa hendruflai BNSS Hajar Arfulai ban mana ting kino ki beranting temu ban Pynwit ne khanglat ya ka jingyat bet jong ka Jingpynbna ya Surok Shillong Western Bypass. La pentip ru baya ka jingsiu ya ka Jaka ka Sorkar keladep ban siu dep syeki Trai Jaka. Kumta lakmi lenti bagi pat ba nang shnong ni ki Trai Jaka kimde ban Pynwit ne khanglat ya ka Jingpynbna ya Surok namar une Surok ulong ka Jingpynbna ya ka district bat ka state hi barok kuwai. Bat lada lapru ya ki bele persya kinsya penstom katkum ka section aspa arfulai BNS Hajar Arfulai. Kublai khubor. Parlok Nongpoh Pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi phun sya karo water supply ngin penpoi ke ke bakhoj ke babang bat ke basnyam phun hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyo lai phun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise kini kor komputer kiba internet badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi Nongpoh Town Shopping Complex Harishan Enterprise Haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop phun hau number pra iway lai arnot sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi phone singi ni ai shapi pranyo laiwe kendai hendru iwe arnyo lai